Kabenta na kakin ke jong play hakan ke por kalong naka kitab ke banding kong kisim kalenong kap khat phra bat ke khot ke ba phui taktin ke jong play ke ong gumne te habau elija ulawan hajan utau paj ba baro ulaong sakan no pat phinjang lengo apdeng ar ki jingmut ada utrai ulong play to bot yo Henry lada ubal te to bot yo ta paj ba te sim chubab yo siken ten ru te habau elija ulawan hajan to paj ba baro ulong sakan no pat phinjang lengo apdeng ar ki jingmut lada utrai ulong ublay to bot yo Henry lada ubal te to bot yo ta kane kalong kacing kali kajong elija yo paj ba Israel men habagila poi hachrong jong ulum Karmel u elija yo i bat snuthu ya kacing long bom shania shu jongki hau trai ublay jongki bat bagila phaina banya bot ya kacing hikai usiam ahab bat ka Jezebel ka tengah kajong hakani ke por hi upaj ba Israel boleh don ru angta udon hakacing artatin ke bacur bau trai ublay Jehovah udai ublay usishane kadok not upaj lang Israel kala kenria naga babu ya kacing shania outra kacingat kala syong sencor kata-kata bat kadon kacing bom skam kacingat bat kacing jelau trai ublay jongki kilalong melin ka bacingai lau trai bat mane yo belai bal ka balong persya ya ko hukum trai bolong manom yo ki wai ki belai na lor jonga manom dam ya ki lemne syakri ya ki kane kalong kacing keli yang iru ki bapla bangilong ki khon ublay kalong kacing keli yo paj ba riungai barok ubadan ka balang barakari baraka perthai barok awai ngila mane thala kacing im jongi ngila bo yo trai wo blay jongi shadin bat jalade bat ki ai joko perthai haswa jongi ngis ngobiang ngobit wat abang yemlong ai bo ya kacing ngos kham jo kacing im tang haki ai ki bomla yarap ai badru ki bomla ban yarap yangi ublay jo kana ka perthai ubalang syaitan ulaka dumno yangi ya ka dok not iki mensim jongi kat adu bangim yo i baga ai ka bangi le ka ching im jongi kalong syakan lenti jo ka ching yap bom jukut la pen mala iki khmat bagan jam sem jongi bangai bagi ai ki balong ka ching dom mat ka ching thala hagi sngi elija ki Israel gila long chingai na ublay kila kelet ya ka benta ka bagong san ka biya dai baga ching mane bat rakhi ki ain bat ki hukum trai elija ulo kali upaj ba Israel ubalayawan hajan namaro yo i babaro kila i no yo trai ubalang ublay jongki las nguthu ya kana ke chinglong jongki na ke jing bomla jongki ban ai ya kana no chubab kak ten ublay ke thu bau paj ba te sim chubab yo sikan ten ro ning kong isiem khat phra ruai u elija shakri jong ublay udang sa i tang marwai uburan sikaleng iem hagi sngi jo kajing terkhong bagan jam se haka baga pop kalanang man bon bar kajing i besisha kalanang kriat ma shano kiru ngat ki besisha gini gisni shano kiru duai ki besisha gitan shai ke mensim shirham man i jo trai bo play bat ka kam jo kacha na ki breo ya ki bo trai la khot ka kerteng ka tenu blai ka yai kren ka yai sawa bat ka yai khot mano ko yo skau ya kata kala dai ka por ini ban perkhat bat jit ya lagi donut ban phai pat ru shallow try daga jingkala ka bamut ka besisha teu try un sngo sun ai bat un ma bat un penkhia ya jing phai dien changi sakan no pat phin yang lengo apdang ar gi jingmut kadai kalong ka jingkali yo paj lang yo paj ba Israel uba e donut bat bo pada rendang namar kilalan dat no igi hukum try
bat sengohon na kajing mane ya ubal kila bot om ye hukum bau tra lo ai ki har kila bot ye kajing hikai chok Jezebel bat yos yam Ahab u Elijah lo kran syai pedang ki pat ba ubabon ubodon arching mot bat ula kran ye ki bagen rai baik tangkawe kata kalong lada utrai ulong ublei jengki ken bot ye u ken syakri ye u henrai lada ubal ulong ublei jengki lada utau blei bal ubolong ublei ubagi ubomlong ublei wisisha ubaki kila na bari kila pai ban syakri u lada uta ulong ublei wisisha token bot yo ai ke bacia kalong bau pai ba Israel umla cubab syu yo Pleng hadukan ni Israel kila syane aki wai pat ki blei bat kelat na yalau trai boleh alam bat dan kat bat ki baro iskata kadang kecing le jengki kala penlong yu Elijah ban le de ki kam kata ada ka khot yi nong bot blei bal ban ya tai ka duan jong kecing kenya bat bikin ya khot kerpat yalau jong blei jengki uban pha daga ding ban bam du yi kecing kenya jengki kum tu la dengi la pule naga diga benta jong ne khtien ki jong blei la dengi pule ka diga jingtia ka kitab ko jong ka baning kong ki siem kala nong ka ba khat phra ka khot adu ko ba ar phau tar tar sipang ka jing yalle au lum karmel ha ka bo Elijah lo where you pai ba Israel ban kiu sholom karmel bat ban yo i hangta uno bade blei bisisha lau de blei Jehova u ki syakri la de blei bal u baki kila phaina ban mane yu kin kiu sholom karmel ban penti kana uno bade blei bisisha kani ke cingle jungki kala pelong yu Elijah ban le de ki kam kata ada ka khot yi nong bot blei bal ban ya tai ka duan jong jing kenya bat kini khot kar pat ya lau blei hangta bat bar ka ding kan bam du yi ke jing kenya jongki utau blei ban pha daga ding man bam du yi ke jing kenya udai blei wisisha bat dei hang ni hi bat dei nang ni hi balas dang ke jing le au lum karmel ka jing le om daga white ne usum henry ke jing le apra usyakuri utrai bat ki nong bot blei ba paralok ba ye ki pra bangai ba ye jong au trai ni magis ngi jo ke jing phai den ko chur menta ni phai den na lau trai bat konrat jong Jesus Christ ni phai den na ka pule bar sha skor tin ublei ni phai den na ka ching duai ka blong ka atiar ban em kum Kristan ni la kala chai pede aki ai baro kham tam ye ki ai ki ban em ni kam ye ki ching em man siam changi ki bor jo ko perthai ki ching hikai ba syukor jo ko perthai bat usaitan ki la pan phai no ye ki do no changi nau trai bo ublei changi ki sngi bangi em ki long ki besher khai yang ki bangai namar lada long ko bala wat je bala chet on pen kalan ladala wat je bala chet on pen kalan kadon kam yang iban sumar ya de ban syarai bat duai begin om hap hagi jing pen shoy kumba ong jisu igi sunran ka kospan Matius kalnong bar pun reut khot sau puai kala dei ka por yang iban rai tang ka wei ka jing im jangi yanong in syakri ngimla pat ruban syakri arngut ki kenra ka syong hangi ban ai ka rai kani ka jingkali kala chia haulum karmel ha ka bau Elijah ula phai lagi khmat syop pai ba Israel ula phai din nautra ubaga do no jengki kala kan riak na nautra bat ula kran ki uang sakan no pan pinjang lengo apdang ar ki jingmut sakat no pindang yang lengo apdang ar ki jingmut hatu kan dang simpor mo sakat no por pidang don kam sakat no kecing ya kan no slam ka por pidang don kam syu haga ba pin pen i ba pi yang lenga abdang ar kecing kani ka por kala de ka por yang ingin syemi ka rai ka batikana kombaong u Joshua haswa bon klat na haswa bon yam na ula ay kecing kali u Joshua ula kali ki kon Israel haswa bon klat na u daong yi kini kentin lada kam idei ya pi ban syakri utrai to chet pi hakan ka sngi ya no pin syakri ya kami la syam ka kitab Joshua kan ba arpusa wat khat khatsan bat ka arpusa upai ba Israel to lokran syai kedar mat Joshua pai ba Israel ula kran syai kedar mat Joshua da ka bawang da ka bagi ong gumne ya utrai ublai jangi ngin syakri
bat ya ka tien chok u ngin ko kani kalong ka jing khot yang a bat yang i hi baro kum ki khon ki chok blai bengen phai pat na ka jing kala den ka jong i kala dai ka por ngi bengen phai no na ka jing kala den jong i na ka jing malan kai ki jong i bat ki ai ki balong ki balong tangkum ki blai ki bathala hakan ka perthai ki jing em jong i kala dai yang i bengen phai khmat silau trai te on pen khia ye ki jing mong cho ka jing kala den jong i bat un ma phari ki pop baro ye ma ki ya cho ki jing mi ki khris lam ler ki noi thol pa balam ler nang tang yu i ni ye ma ki sngi ki jing hikai ki bakala ki pen kol mar ba ki pen artatien ki khon ki jong play nang tang yu i ri ki jing mi cho ki bon ki cha jing sngo bha ki ni ki sngi ki jing pen sngo bha ye ka do ki jing kwa brai cho ka do ki jing kwa brai cho ki khmat ki jing pen sarong thala ye ki jing em ko mong ga shithi ki jong apostolionis Rengi David kan mau buat rai chung Jesus Christ ladap maham sepangkini kai baro haka balo kan turu daga baong anda kum tala da wei ru nong api hang kmi hang ne ubo Christ lan hang tai piwan ngai na bagi Christ lam ler bagi nang thul pa lam ler kin mi bat kan pen i ki dak ki krau bat ki jing phla kat bat syukur la dala wat i ki blache Matias apusau arpulai apusau kadan kam namar kata yang iban petu ye ki ai baro ta ka bishar bat jet ru na khtin ublai ba kom tang inang la banang yai tei bat ban yai san na ka im ba jam siam bat ban yai na ru ki kolar chu hadien bau ele chaw la duai bat lo khor kar pat yo trai kai ki ba chia nang ta utrai ru lo chu bab ye u ka ding kabla hap na beneng bat bam du ye ka jing kenya chu Kadai ka jing chia ka ba krau bat ba phla kala long ka chu bab utrai ka jing duai ka jing karpat u breu chu u ba yang tang marwai hi man sakhi ka jing shisha bat ka bor ka jang utau ba ki pat ba i ba don sau dong chu ki la kalat bat ki la ena ban mane yu kane kala long ka sakhi ka ba shai kadar ba utrai Jehova ulang u blai halor baro bat u banalor chu u om don shu gi wai pat ki blai ya thu ka ten ka jong blai ba ka ding na utrai ka la ha ka ding no try ka la hap ka balong ka jing chia ka bot ye ka jing duai u breu jong play u elicha u bala yang skam tang marwai hi ban ut chliu ha ka jing duai bar ka jing khot kar pat yo try bot sngo sun ai ye ka jing khot kar pat chu bat un pen paw ru ye la ka bor khnang bagi pait ba Israel bat kita ki nong bot u bal ken yo tep ba u try u long u play Utrai ubau blai ulong ru kacuba. Ulo cuba ni kecing duai bagi jing kerpat breu cu Elija. Men bolo kar kerpat akmat paj ba budan saudong cu ulom karna. Ra lo cuba yo Elija dekat ding. Kepala hap na peneng bat bam du ye kecing kenya baro. Kepala penlong yo paj ba Israel. Abagli yo i ye kecing cia ko krau. Hadien beli i ba bagi tegi nong mane kecing bal. Kita ki breu ki jong bal ki nong mane ki jong bal kila khor kar pat kila ot yela de kila pen mong yela de knang bo tau blai bal sun sun ai pen hiar ye ta ding ban ba me ki jing kenya jong ki henry ke klam chia re bagala poi pat ka por bo ili chau shek ri jau trai ubadan satang marwai sikal yang ki jong trai hulum karmel ula khor kar pat yo blai yo trai bo blai ka ding kala hiar na bnang blai lo chubab ka ding na bnang ai ka chia upai ba Israel habalu i gede gejing chia bau trai lo chubab yo Elija dekat ding kala hap na bnang pat kala bam du i gejing kenya baro kala penlong yo upai ba Israel ban dam ngon bat da ka wai ka sur gila om utrai utau long ublai utrai utau long ublai utrai uta ulong ublai utrai uta ulong ublai umdai ublai bal umdai ki blai jeng na ko persai ublai utrai utau long play utau trai Jehova ubla cubab daga ding haulum karmel ban bamdu itu kijing kenya kijang Elija utau long play kata kalau kasur ke bami na pailang Israel ubala paidin ka khubor ba sutanat nagari kijing cia kalong bau pailang Israel hablo i ya ka hablo i ya kijing cubab kijang trai hablo i ya ka kamba
ka bau blai lo pencia da ka bau cubab ja jing dua jo ilija da ka ding na bedeng kala penlong yo pai lang jo blai ba ka da no chaki kan phai pat jo man pendam red akmat jo si sen pat ban IT la de ban sha ka jing lam jo begin nong ki breu ki jo si sen pat try long blai jong ki bat ken long ki breu ki jo kane ka long ka khubor yang apa jeng hiru la ngilai yang lang up dan ar ki jing la ngilai syuk syakri yo blai taman dap rukom la da da no jing kala no se ko perthai kala phai den no try ngimbang si ban sikri blai ngimbang si ban ruai ngimbang si ban ruai ro yo blai kane ka por hakaba kompai lang Israel upai pat chau try skau ban ong bagane ka long ka por yang apa jeng hiru ban phai khmat sai sen pat chau try da ka jing kala ka bot ban IT la de te try ni ban thau thmai yang i saiมันเป็นเขียยังจริงไพเดียนจังอีมันเป็นเขียยังจริงมองจังอีมันเป็นเขียยังกี่บัตรลอดกี่บัตรสวายกี่บัตรคราวหากจริงลองจริงอิ่มจังอีกี่จริงลองมันเสียมจังอีอย่างลองปัสสิเซียนกี่คนกี่จงอุบเลยไปอิ่มกี่คนกันไทยกี่คนเช่นรังกี่จงอุบเลยอุตรายจังอีอุบเลยอุบาคลีตับเอะเงินลองกี่คนกี่จงอุบาคลีตับเอะบัตรเงินลองปัสสิเซียนกี่เปรี้ยวกี่บลาบันเละกระมอนจังBlay na kabanta ka puram jago. Amen.